kubor nakaslem jong unongsan hima. Kat kum ketelong kubor kabalayo lum. Laong balay ngut kirang ba nakathan Mau West Khasi Hills kebadairu kirawan. Kila syujar ngai no kat bakidangnya kwai do kha hakawa. Ya kabala tip kum kasdat dela kabadan syikithan Mau Uba NS Langren Sordar kasnong Mau Ulaong ba yakatake jingjia layo jingtip haka step jang khatnyo tarik ujelew arajar arpulai. Susu ulaong ru bakitiki laingut ki rawan ki bala jaar ngai nekateke jaka ki day ki bala tip kerteng kumuba shailing best langren hubot marthong bat uba kemen lang nong lang ki bana kathan Mau laong ru ba ki rawan ki baya khwai hakateke jaka kaliya don baro sangut bat arngut naki ki day ki bala lait sa amet lepa haka khatn reu tarik ujelew kat baki laingut ki day ki badang supoi haka step khatnyo taring usordar kasnong Mau ulaong ba kadon kejing suba bakiti ki laingut ki bala jaar ngai kila syarong haka umsau jong ka wa blai namar ba haka por kuma prabaji ai kitai ki laingut kidang ya yang khwai ha uwei mau siang ubahe ba haru jong ka wa kat bagi arngut ki weipat kira lek khwai kampaji na kata ke jaka bat haka te por la wan kensan ka umsau Hado pa mi iya kene ka khubor bat kat kum ki jingtip balayo lom nakaliang ka snong kala penlong na ka jingya wat snong na ka bentaban lap yiki breu ki balaja